wan ban ai kublei e pi baro ki ba e ki jong ublei ha ka kerteng ka jong jisu nong panim kalong ka ba kemen shibun pat sa shisin pat ban yo sngo ya ka ni ka sur ka jong ublei ka pat tu bat ngangit skam ha ka ni ka benta ka baar ublei un hikai shu shu yangi kenang bangila ban tip ya ka sur ka jong ublei ngi puli ba u jisu Christ u ayo u men sim ba khoi bat kata kalong ba un betin yingi ba un yalam yingi bat ba un pentingen ya ka jeng im jengi bat ngisiam kat kum ka testament ka batmai ublei u yalam yangi tang lengba u men sim ba khoi ngisiam ha ka testament ka barim ban thikna ya ka mon ka jung ublei ka ikum ba kasuk bat ka jam hadu kata-kata ko ki ba ka jung ublei ngipet ka an ka jung Moses kalong ka ba syai bat ka ba thikna hadu kata-kata hagi benta baro ngisiam ke Israel hari klau ki ka ba kile ki shukmi bat but bet ya urishot lo mensi bat urishot ding menmit kim dan kam ban long kita ki briu ki ba kan jaman sim ban tip hangno lana shanu ban lain ni ban shimi ka sinjam ya ka ban but ya ka jingilam ublei haka riklau kay ka ba kidan kam ka long tang kata ka bor yo i ka ba syai lani ki khmat ki ba klan ban yo i bha ya kini ki artli ki rishot haka testament ka barim ngi puli shu ki kam ki apostol ngi syam katuk ni ki jingjia jong ka jingilam ka bakerpang jong umen sim ba khu jong ublei ngin pet ka beneng kong ki kam ki apostol pra ka lenong la pi puli art won ri wadu lai bukandai hangi ngi apostol Paul ngi angel ba Ukraine yo Philip bat ya tu u ban ino ya ka Samaria rengkat ya kata ka jingilap ka bakrau ha ka krustit ka bahe ban leitno sundan ya kata ban syim nang ta ban leit chagari klau syakari syap ka snika ka jaka ka bagi khot Gaza ka riklau nang tang ipai ka benta ka baar lada pin puli ki kam ki apostol khandai ka lenong shipau haduk khat khandai ngiu yau tu usunran u Ananias balapta da utrai ya ka jingpen pau ba udai ban lej bani kendu ya usol u bakikot u hero jong u syaitan u badakat hadu kata-kata u bapen sitom ben ya ki kristan nang ta ka benta ka balai hakikam ki apostol sipau ka lenong ngipet u Petrus u ka jing itu pau haka ba ublei upen pau yu ba udai banra ya ka gospel sya ki gentle ki bompat tip ya u Jesus Christ ngipet ya ki kam ki apostol khat riu ko lenong bat ka tu khot ka ba khandai hangni ngi u Paul ba u yo ya ka ni ka jing itu pau ka ba yalami u banlet sya Makedonia banra ya ka gospel kumban sipan kan maho ka patwan ngipet u Petrus hakikam ki apostol sipau ko lenong kumnu u yo sngo ya kani ka sur ka banapo ka ba yutu yu yang Petrus peniap bat bam nang ta ngipet chu ka tu sur ka baar ka jong umen sim ba khut ha ka tu khot ka ba khatsan bat ha ka khot ka ba khat kandai ngisyam ka sur ka balai kabayitu yangi laingut ki briu ki wat ya me la ong do umen sim ba khut jong ublei ya u Petrus ubayat dakani kasur ka jong umen sim ba khut ulang ubriu ubakloilan ubadon ya kata ka bor snutu uba syam pangkloy ya ki da umen sim ba khut jong ublei ngipat ulang usyakri jong utrai ubayat ha umen sim ba khut uba im da umen sim ba khut uba don kishkor men sim ka jing im jung u habang study ki kam ki apostol ngisyam ulang ubri ubadan ka bor sngutu usngutu hakamen sim da umen sim ya ka jingat kli jong Simon unong le bertong wong ka donut jome ko Simon kambet
usngau to hakamen sim kajong da men sim ya kajinget kli kajing start kabaken jaksu jong usiman ulang ubri yung ipet ubadap da kata kajing dap papura lani ka fullness jong umen sim ko jong ublay kabae bat ubri kolong ngim kloy ban sya ba umen sim ko unyalam lakle lang da ki kijing start briu kejongi kajing susu bat briu kolong bangim dan kiskor mensim ban snutu ya kasur kajung ublay ngipet ula ong lupa ublay ula dap ong lupa kitab Isaiah bakiskor jongmi kinyo sngo ya kaktin jongmi nadin kani kalong kalenti to ya pihaka apa pipai siya kamon ni pipai siya kadyang tungin sngo ika sur ka jong umen sim ko ngindan kiskor ki bakan jaman sim nginla ban peniaper ya ki weipat kisur da kasur ka jong umen sim ko tang lada ngingidan kata ka jingya dai ka bajan bat umen sim ko kabenta ka balai banyo sngo shu ika sur ublay ngidan kam ya ka jing pentemai ya ka jingmut ngidan kam ke jingmut ke bala pentemai, yai pentemai, yai pentemai, yai pentemai. Ban penkuat ye ke jingmut jing berkat jengi. Kenang bangin yos ngowi ke sur ke jeng oblay. Hatu pol tho akinong rum, kibanget harum, hakalenong ke bakat arwang wat pensa seriem rengkat yala dia bat kene ke pertai. Ko kibanget harum, wat penseriem yala dia rengkat bat kene ke pertai. Andrai penkala durno ayala de da kata kajeng pentamai ya kajeng mut jung pi pentamai ya kajeng mut kajeng pi kadang bapin yo tip kabak kumno kalong kamon kajeng ublay kababha kabap pensngo bha bat kabajanai de ngin pediang ya kababha no ublay ngin pediang ya kabap pediang hun no ublay bat ngin tip ya kamon ya kata kamon kabajanay jong ublay hakajing imjengi tang lada ngiyo ya kani kajing pentamai ya kajing mut jing berkat man la ka step man la ka janmit man la ka mit ban pentamai ban sya bakas nam ujisu pan penkhoj ya kajing mut jengi ni kajing baman na kajing bamhak na kajing bamkhoj ban ya hakamain la ni kajing mut jing berkat ka bakhoj hatu pol tho ikinong kolasai ki banget kibalamat yu Yesus Kristus kalnong kabalay wang mut pray tumut pray pi lanito perkat pi ya ki ki bahaneng ki jong ublay balay wang kumta hakadkot kabalay wang namar pilayam no bade ka jing im jong pi laburi lem badu Kris ko kiba jong ublay tungin tip pangilong kibalayap hakene ka pertay bat bay ka jing im ka jongi ka jing im ka live ka jongi laburi lembat ukris bahaka nukun ko pon ngiyap no nang nagapertay ka jing im jongi ka don how Jesus Christ tungin tungin man tungin dem diap hakini ka haki ki bahalor ki jong ublay haka tukod khat ka baar ukerpat tolong pi kita kibamon ay ya kata kajung mon kajung pi kajung jung pi ya ki jung ublay berkat ya ki bahaneng ong wa apostol Paul pun ngimdan por ban berkat ban puson ban ay kajung ya utray ban puson ya kalaway ban puson ya ke Jerusalem ka batamay ban puson ya kajung wan ya utray ban puson ban berkat ya kabeneng ka banget sasyong jiunom kay ka bangan le ban pensgo bhayo ublay Anyo to ipi ko kibriu ke jong ublay ki jong ka pertay barabor ki khanglat no ikiskor bakan jaman sim nakabayos ngo ka surublay ki jong ka pertay ki bon ki jing pensyoy ki bobon ki wana ki jing mut jing berkat jengi hanray ka syong hangi menta langin ailat kumno ki jing mut jing berkat jengi ladang ngingim ailat ban penkuat ban penkentang ya kejung mut jung berkat da lei nginum la ban yok snow ya kata kajing kentu kajing pen lani kajing khot kajing ublay banong khun kani kalong kalenti to ya pi haka
tungin ailat yu men si mo ko paun pen thamai ye ke jing mut ke jing perkhat jengi man la ke sni man la ke kenta bat kat banginang pen thamai yai pen thamai ya ke de jing mut jing perkhat jengi man la ke khlip mat ngin la biang da ka besuk ban sngung tu la ne ban dezan ya ke man ke jung ublei ha kita kisin jam ki ba pher jong ke jing im jongi ngi hapan jam man la ke kenta man la ke sni ai bangin longkum ki bri wa testament ke barim ban klan ki jing mut ki jing perkhat ban klan ki khmat jengi ban pe ya ke jing lam ke jung ublei pa no blay ko kibri ko jung ublay ya ka discernment lani ka bor bishar lani ka ta ka bangila ban penya pher lani sngo tu aka jung im jungi ngin pa no blay bangila ban penya pher ya ki sur ba pher knang bangin sngo tu be ya ka sur ka jung men sim ba ko jung ublay ka jing im ka ba ko nga ong ye pi kalong ka ka bari ka jing im ka ba ko ha ka bari kalong ka ka badai la ban ngin ya ka jing im ka jungi ka jing im ka ba khuj ha ka bari ka dei ka jing mut ka ba khuj ka jing mut ka ba khuj ha ka jing im jungi ya ka jing mut jung apostol Paul la pen thamai bat yai pen thamai kat hadu uong ngadon ni ka jing mut ka jung ukris ngadon ya ka jing mut ka jung ukris kajing duai jong u yakinong Kolosai uang ba an pendap ba mapiru an pendap an penthamai an penkala an pendap ningkong da kajing tip ya kaman ublay Kolosai kalnong ka beningkong khot ka bakhandai ngaduai ba ublay un pendap ipi ya kaman kajung u kabaar ngaduai ba un pendap da kajing start baro bat kabalai bat kaba an pendap ye pi da kajing syampang bakan jaman sim baro ngap kini kilai teli ki jeng duai jong apostol Paul ya ki bangai hakolosai kaba mangabat mapi ngi hapan pano blei ki jeng penkala ki wei pat ki jeng penkala tin la ki translation ki ong ngi duai ba pini i ya ki kum bakalong na kata ka jengi i ka jong u paun ai ya kata ka jing yo i ka banapo ka bakan jaman sim bat ka jing syampang baro ka jing sngo tu ka jing i banapo ka bakan jaman sim kiwei pat ka jing penkala ki ong ublay wangan to yakini ki an ki jonga ha ki jing mut jing perkhat jongi u to yaki an ki jing u ha ka jing mut jing perkhat ka jonga bat jong pi habau polu duai yaki banget kibala priang yu jisu kumunong pun ha Ephesus kalanong kan kong kan khat ka bakhat nyo pipan ya kini ki arteli ha ka jung im jompi wong o ba nyo ban pendap ipi baning kong da umen sim jong ka jing start hatong ipan no ublay mo ya umen sim jong ka jing start bat ka baar ka jing penpaw ka jing tip yo ublay hatong ipan no ublay yaw men sim jo ka jing penpaw ya ka jing tip yaw blay nang ta ka bakhat do ngipet shu kumno ban penthamai ya ka jing mut ka jonga ba jong pi kalok ka basyong marsunda ka basyong ka marjan balau jong ulok kawan barbor mentaban sngutu ikijing mut jungu ka sngutu na markala syong bat ubun snam hakata ka jing dai ka bajan kaba kasngong tu ikijing mut kijong u ngipet ukon usngong tu ikasur kijong pa balay ba ula juyaya yo sngo bat ya yo sngo para bor ikasur kijong u kalong kumta ko gibai kijong ublay kadai tang kajing yaine bat kajing yai shashkor ikasur kijong ublay bangin la pan penyeper ya kiwei pat kisur haka pertai ngin la ban penyeper daitang habang iyai ngap man la ke kelipmat man la ke minit ak jeng im jengi ngiyaj ak jeng mut jeng perkhat ki bokoj ladang ila jumlin la ne nong long melin ban ngap bat iyai ngap ye ke sur ke jeng ublay hakipor ki badon kam hakapor emergency ngalaban ong ipi ka
kata ka jeng jubab lani ka promise ka jeng ublay haka kitab Isaiah laipau ka dekot ka baar puway. O kiskor jeng me kinyo sngo ya ka ketin jong ka baong. Kokon ka ni kalong kalenti to yat pihaka aba pipai siya ka mon ni pipai siya ka diyang kot yang ngayot sngo ya pi ring yang ngayot sngo bat habang nga kerani pi kani kalong kalenti kon pipai siya ka diyang ni pi ublay ong pai siya ka mon ngayot sngo yang tagasur kani kamday kasur jonga kani kamday kasur jong usitan anray kani kalong kasur ka jong ublay ngat sngo tu bangalaban penyaper ngilong kilang berat ke jong utray uji suladap ong lupa bakilang berat jong ukibut yu namar balay bakitip bat kisngo tu ya kasur jong ujisu ya kasur jong ublay Samuel kum usamla kena samla uyok sngo ya kasur jong ublay kat bau ili uling do don kiskor mensim banyo sngo ya kasur ke jong ublay lada pipuli benia ki kam ki apostol ki yeto ingi baki apostol kilong ki basyania lang kiba yayo sngo barabor jong lingba kani kasur ka banapo jong umensim bokhoy kilong ki briu ki ba im umensim ki ba yat umensim ki ba sngo yakata ka jing kasur ka banapo ka jing kentu ka banapo jong umensim bokhoy Komban penken mau bat ka bakhadu ngipet hakane karta jong ka testament ka bathamai ublay uyalam yang itang lingba umensim bokhoy kabar umensim bokhoy ukran yang itang lingba kata ka jing kentu ka banapo ka jing kentu ka jong ublay ka banapo haka jing im jongi haka mensim ka jongi balai ban penyeper hapdeng kasur ke jung ublay bat kiwei pat kisur ngidei ban kemi benia ya kijung tumu kibari ke jungi bakidei ban long kibok huot bakidei ban long kibok sngur bat bakidei ban long kibok shida hakajung im ke jungi bat kabak hadu kabasaw ngidei ban pensong dor baha ya kani ka sakhi ka inner witness ka sakhi ka banapo jong umensi makhoj namar kani kalong ka jingilam ka bakraw jong ublay hakani karta jong umensi makhoj kani kalong ka jingilam ka bahalor do kani kalong ka jingilam ka batenrai ngihapan pensyong dor bha ya ka jingkentu kasakhi kabanapo jong umensi mbokhoy lapin puli ki kam ki apostol shibon ki sakhi ba ublay open scam ya ka jing khot jong u ya ki briu ki jong u ya ka jingelam jong ublay ya ki briu ki jong ublay ki pen scam ya kata bat utaw ba shakhot lapen scam yu da umensi mbokhoy ngihap ban sngotu biang kenang manginum ja lenti haka nega pertai mensim kenang mangindon baik barabor haka plan gajong ublay day na matakadaw u jisu u ayu mensim gajing ay ka bakraw tam jong u ya ka balang galong u ayu mensim bukot jong ublay banle ayu ne mensim bukot baun ya lam ya gajing im jongi bangin betin yu baun betin yingi ngihapan sengap yu Udan shibon ki ban yalam ya kajing im jungi ngihap ban duai ha umensim ban up umensim ban sya yalam ban long ki bala sya yalam kumbau Jisu Kristus ula ai ka nuksa ka bakraw bala ong ha ka gospel Lukas bau Jisu ula sya yalam ha umensim bokhoy namar udang long ubreu wala sya yalam yalade ha umensim bokhoy jung ublay kani kalong ka sur ka jung ublay ka patu ko kibriu ke jung ublay lada pin spait na do ko part 1 pin sngaw to ya ka sur ke jung ublay pat ublay unang betin yangi unang yalam yangi da umensi bokhoy ublay un kur kuyupi bat ngaduai pa pinyo snow ya ka sur ke jung ublay ha ka jung im ke jung pi nganduai na ka benta jung pi pila ban ra ikikti jung pi ya ka ne ka khleman ra ikikti jung pi shalor pa pinyo snow ya ka sur ke jung umensi bokhoy
Try nga duay na kabenta kini kilara ikikti ki jong me ko kenrat. Kikti ki jong ki hakmat jong me kilara ko kenrat. Shimi ki try. Beli ki skor jong ki bakin yos ngo yaki eki bakan jaman sim. Bakin yos ngo yaka sur jong umen sim bakoy. Bakilaban pania per yaki way pat ki sur. Bat bakin ya yaka sur ki jong umen sim bakoy. Yarap iki ko kenrat. Yarap iki bakin sliang yu umen sim bakoy. Bakin lang ki beladap to umen sim. Bat omtang ki beladap. Henry ki belasyak yalam. Au men sim bakoy bakum takin don ha ka mon ka bakoy ka jome ha ka perfect will ka jome ko kenrat ha ka jing im ka jong ki ko try na ai ngu ya me sa chi sin pat ya ka jing ai ka ba kraw jome jisu ka jing ai ya umen sim bakoy ya rap ingi bangin ya sya ha u ba un ya lam ya ka jing im ka jongi ha ka keteng jong jisu ngi dwai amen ublen kur ku ya pi